ye phi baro ngi pdiang subhai phi sha ka thup khubor minta ka janmit shoban phai shi ki khubor ki babnya ngi pechwai ki mat ki ba kong san ka president kari ka drupadi murmu kala ai khuble ki pat nong shong shnong ye kari hakasni rakhe ye ka guru ravidas jayanti Ummentri rangba do kari Narendra Modi rapin mana ya ka plan ban ka bahe tam ha ka baya day bat ka jing penlang ki mar bam kum ukhau uko Ummentri rangba do kari Narendra Modi la play pai ba bat bo mau nong rim ling ba ka video conference na ka benta ki shpotli ki project ba shongdor kumba laiksan 1000 crore tingka ha Chhattisgarh आज इंक्रेन वाइस प्रेसिडेंट करी उजगदीप धनगर हाक कॉन्वोकेशन का बशीस्पा जोंगा दिल्ली यूनिवर्सिटी बट अन्य खुन पर्शिया का इंडिया या को ऑस्ट्रेलिया हाक लिम्पोंग या लेका मेंस FIH हॉकी प्रो लीग हाक रोरकेला ओडिशा की खबर की बबनिया का प्रेसिडेंट करी का द्रौपदी मुर्मू कला आई खुबले की पाट नोंग शोंग श्नोंग करी हा का जिंग रखे या का गुरु रविदास जयंती मिंता कसनी हा का जिंग थो बला पला लिंग बा का सोशल मीडिया कला ओंग बा उरियो खोट रविदास उजुखेन बा का जिंग शक्री या की पारा ब्रियो का दे का जिंग शक्री या उबले कला बिन रब रू बा उल ला IT या का जिंग इम जुंग उ ना का बिनता बन रट दिंग खोंग या का जिंग न्यो बन पिन सप्रेंग या का जिंग ई जिंग सुक बट का जिंग शक्री Kalakentu ya baro ba kidai man board ki sen jam jung bat kumjo ya ka jing hikai jung guru Ravidas na ka binta mante ya ki imlang salang da ka jing suk Ummentri rangba do kari Narendra Modi minta kasngi ula ong balate ya ka jaka pelang ki marbam kum ukhau uko kabangyam kumbah news pa lak metric ton Hakaleng kari hakini ki sans number 1 but yakani la le hapo kaplan banthau ya ka jaka pelang marbam he tam ha ka prathai umodi menta kasngi ula play pat ba but bu mau nong rim ya bon tli sin jam tre kam na ka benta ka cooperative ha New Delhi hakani kasngi ula play ya ka project na ka benta ban pinrung no ya baro ki jingtip ha ki core computer ha na ka benta ki khat pratli ki primary agricultural credit societies lene packs hakaleng kari khnang banpin ko bore ki nong rap la ki long ki barit ne ki baduna ha ka yo ka kot umodi ula play pat ba ru ya ka pilot project na ka benta banbo ya ki jaka pelang marbam ba he tam ha ka prathailing ba ka cooperative ya ka ba le ha ki khat waitli ki packs jong ki khat waitli ki jila Ula bo mau nong rimru na ka benta ban bo shu sa sans patli ki pack sa kaleng kari na ka benta bante ya ka kudam but ki wei jingte ki be day but ka rap karyang 1.25 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा का खर्च आएगा इस योजना के पूरा होने पर हमारे किसान अपने उत्पादों को अपनी जरूरत के मुताबिक भंडारण में रख करके स्टोर कर पाएंगे उन्हें बैंकों से ऋण लेने में भी आसानी होगी और वो सही समय पर जब उनको ठीक लगे कि हाँ अब माल बेचने के लिए बाजार ठीक है सही समय पर अपने उत्पाद को बाजार में ले जाकर बेच भी पाएंगे Ummentri rangba do kari Narendra Modi ula IT but bu mau nong rim na ka benta ki shpotli project ki ba shongdor lai pusan 1000 crore tingka ha Chhattisgarh minta kasngi haba ajing trending ba ka video conferencing lo ong ba ka jing thmu jong ka sarkar kalong ban pin biang ya ka jing don kam boarding hapo kari lingba kasngi but na ka ba pinduna ya ka by boarding shak ba pinlat a ya ki nong shong shnong kini ki project ki kinthop ya ka National Thermal Power Corporation power plant ha Raighar ka solar power project kabala ban pindap boarding kumba south pa sanpho eka ha ka district Rajnandgaon ka lightly ki coal handling project jonka SECL ka way ka solar power plant but ka way ka flyover jonka tana railway kumju ru ki artli project na surok ya kali में मोदी ने गारंटी दी थी
कि सरकार ऐसी होगी कि पूरी दुनिया में हर भारतीय का माथा गर्व से ऊंचा होगा। ये गारंटी पूरी करने के लिए मैंने अपने आप को खपा दिया। 2014 में मोदी ने गारंटी दी थी कि सरकार गरीबों के लिए कोई कोर कसर बाकी नहीं रखेगी। Vice President Jagdeep Dhankar mentakasngi ula ong bakilat ki kabu bantrei kim longshu ki ba e ban yo namar ki samla ki lashim halade bat shania hakari ban ai yakab bhatam haba ai jingren hak program pin ko kardan bashispa jongka school ba Delhi University ula ong bak ki jingkla hak rukom shna an bat ki jing kiu jongki core technology ki la pin mi e ki lat kamai ula kintui ki samla ki bala pendap ya ke graduate bandon hak jings ngotenat khambon bantre hapo karina ka benta ka bha kamyat ha ka lawe bat baki dei banwan ra ya ke jingkala ha ka prathai kum shi benta jong ka ri ti ka store jong ka ri India ka vasu dhaiva ka kutum bakam Umintri Katanat Yadari U Rajnath Singh ula minjur ban ai ka jingyara pisa na ka benta ki shipai ki bayo atakma ha ka khatkhandai 19 Asian Games but 4th Asian Para Games ka ba lalong ha Hangzhou China House nem baladem katkom ga tanat yadari ki nong yo takma ksiar kin yo ek pisa ka ba 8% lak tingka marway ki bayo takma rupa kin yo khatsan lak tingka marway but ki bayo takma runong kin yo shpholak tingka marway na ka benta ke Asian Games but kumju na ka benta ke Asian Para Games kini ki kin thopru ya kinong yele kai ki bajo praputli ki takma ha ka Asian Games but nyutli ki takma ha ka Asian Para Games Kadorbar Shnong Nongrim Hills hakajing e trailang bat ka Kripa Foundation menta ka singi kala pinlong ya ka program pinshai pajba halor ka jingkerni di drop hakani ka program lawan ishimenta da ka District Child Protection Officer East Khasi Hills ikong Mati Wajri uba ban tililang nari rangba shnong ka shnong Nongrim Hills ula ai ka jingkren halor ka jing e ba ka dorbar shnong ka yakandu ha ka baya day but ki nong di drop but ki nong khai drop hapo ka shnong ikong Mati Wajri ila pinshai halor ka an Juvenile Justice Act ka ba phai khmat halor ka jing bishar ya ka karni ya ka jing di bu a kinthop na do ki ba hapo khat pras nem karta but ong bakani ka an ka bakmi kerpang ye ki khana ka pintikna bakin yo ya ka jing sumar ka jing kershan bakin yo alat ban wan phai biang hapo ka imlang sa alang kilat jing ada ba bha jong ka bha kamian ka IIM Shillong Henin ka singi kala pinyat ya ka jing yalang halor ka connecting India's northeast with the world ha kaba layadon lang da umintri ka sarkar padeng ubakmi yakatnat ports shipping and waterways sarbananda sonowal kum ukong san la soiru yaka soskulal ya sngoutho jingmut hapadeng ka IIM Shillong bat katnat ports shipping and waterways banbu yaka gati shakti research che baningkong ha IIM Shillong kabathmu ban yakran chapang ka kintiu yaka jingya jingki jhat kitmar da kaba phai khmat halor ka jingpinya so yaki than chatai lamingi bat ka ri baro ka we pachabari kumju ban kintiu yaka yo ka kot jongki nong shong shnong usonawal ula kado ba ka jinglong min sim jongki nong India ba baro ka kintup ban trailang na ka banta ka Viksit Bharat kinong ilang bari kari kilas dang ban poi hakif men takas ngi ban kin mau ya jing dap arsnem jong ka jing her thma kari Russia ya ka Ukraine umintri rang ba do kari Canada Justin Trudeau ula poi hanong ba jong ka Ukraine hinnin kasngi hinne kasngi katkum ka khubor jong ka sarkar ka badon ha ka jing ya lenti bat u ha ka jing tho bala pinmi ha ka rinsan social media x Trudeau ula ong ba ka jing kershan jong ka Canada ya ki brio jong ka Ukraine kadang yai beteng bet umintri rangba barim kari British u Boris Johnson udon ha ka jing ye dei ka ba jan bha ba president kari Ukraine u Volodymyr Zelensky ha ki por ba udang don ha ka boru ulaya don lang ha ka kari Ukraine ha ka Limpung Men's FIH Hockey Pro League ka
India kan yelek kai persha ya ke Australia ha Birsa Mundu Hockey Stadium ha Rourkela Odisha menta ka mit kani ka jingele kai kan sedang ha ka por new steng jan mit menta ka kan hon yelek kai ka India kan wan ha ka kerdan ka basau ha ka mit ken point ka ba ka Australia ka wan ka ba ar ha ka jingele kai ka bot ka kan hon jong kari India kan ya khun persha ya ka Ireland ha ka ni ka ju hi ka jaka minta pat ngi pet ya ka jinglong jingman ka sun beneng ka jing shit ka long pra khat pra point way degree celsius but ka jing kriat ka long nyo point san degree celsius ka jing sngem ka haw ka long sau pho nyo na ka shispa men step but san pho sau na ka shispa jan mit kan don ka jing hap slap ba malumala hakat tu ka ni ki jaka Shwaban boy shaka bakut jongka thuk khubor nginya pet biang sashi sin yakimat ki bakong san ka president kari ka Drupadi Murmu kla ay khublei ki pat nong shong shnong yakari hakasngi rakhe ya ka Guru Ravidas Jayanti Umintri rangba do kari Narendra Modi ulapin bana ya ka plan ka ba he tam ha ka ba yade ban pinlang yakimar bam kum ukhaw uko Umintri rangba do kari Narendra Modi ula play pat ba pat bo mau nong rim lingba ka video conference na ka binta kish photli ki project ba shong dor kumba lai pusan hajar glor tingka ha Chhattisgarh Arjingkran Vice President kari ujakti dhankar ha ka convocation ba shispa jongka Delhi University But anya kun persha ka India ya ka Australia ha ka limpung yelekai men's FIH hockey pro league ha Rourkela Odisha Paperlock kattu ngila poisha ka bukut jong ka thuk kubor menta ka janmit hadu banginde ya shem biang la shai kasngi khublai